Kanus ngingin hagani ka perthei. Kababel kaong. Ubreu nyo posnem baladau klan ru pra posnem. Kasngi ka jingim ka jong ubreu kalong tangkniat hagani ka perthei. Balado klan kano ru. Henry ka sapoi ka por ka ba uday ban leit no na gani ka perthei. Hoi ka jingim ka jong ubreu ka day ka bakodor. Henry ka jingim ka jong ubreu ru kamdan jinga per ru kum unu suntiu bat nau plang. Kasam shis palai ka khot ka ba khat san ka ong kum ni. Ki sngi ubreu ki long kum plang bat kum suntiu halum. Kum ta upo na bakal ka yai halor jong u te dan shu bat ka jaka jong u kam itu shu ya u. Ka jingim ka jong ubreu ka babal ka ong ka long kum suntiu kum plang. Kum tau suntiu halum bat u itenat upo bahan reha bawan kal u tau suntiu u herno. Kaya katakal te utau sentiu uduk no lene udam no lene dan syo ang gaktin ka jong blay. Kata ka de ka jing sisya. Yanungin sarong. Balengin sarong. Marka jing im ka jongi kamdan jing PRM. Nau sentiu bat nau plang. Kababal ka ong kumni. Iwe Petros kal nong menengkong ka apsaw ka ong. Kadok baro ka kum uplang bat ka burom jong ka baro ka kum usentiu uplang. Utau plang uyap rengkiang bat utau sentiu uhap no. Taktin jumlay ka ang kadok baro kalong tangkum uplang bat ka buram jangka baro kalong tangkum usentiu bat uplang. Utau uplang uyap rengkiang ba utau sentiu uhap no. Uplang uyap rengkiang usentiu uhap no. Kata ka ka jingim ka jong breu. Nakuam nong ifi ka ka por. Ba breu unlong kordor tang lada udan yu trai ha ka jingim ka jong lada u jisu dan ha ka jingim jong tau breu. Ka jingim ka jong breu kalong tangkum usentiu tangkum uplang kata ka buram jong ka ba kata yeke baro kalong tangkum kata ka serngeu ka badan ka bajano kum tau plang badan ka begal bat ujano uhap no ba ka herno badeng ta kwa banong ifi sagawi ka kitin le singa labanong ba ka jingim ka jong breu klemu try kalong thik kum kani ka toilet paper kalong thik kum kani ka toilet paper ndani ram habalai depan penon kam la tap ye ka hagata ka thliu bat kum ta ka no bat dan bakan mau shu badeng ta ka jingim ka jong breu ka dei ka bakodor tang lada ubreu udan yau tau bakodor aga jingim ka jong u bau tau de Jesus Christ kan lamda kum ta ka jingim ka jong breu ka dei ka jingim ka ba shu mi menta bat ka ba shu ja no kum to bat kita ki burom kita ki nam kita ki eke baro ka kut no ka hap no ka dukut no kum to kan tadeng ta ko abanong ifi kan ka sngi ka bamanta wala ba ka jingim ka jong firu kan longkum ka toilet paper ya ka ba pp hagani ka perthai pia sno ba gani ka perthai pia milai jaktung ba gani ka perthai ba ka perthai ka le ayu ifi ka perthai ka de ka jaklia ka ba spen bit hagata ka jingim ka jong fi kum ba ka long ya ka ni ka toilet paper ba hadian nang tan dala de pendon kam le amno la thep agata ka thliu bat kum ta ka no ba ka ta ka bat dan bakan mau shu ya ka jingim jong ubreu hagani ka perthai ka long ta la da pm banu try ka ni ka bakodor hendrei klemu try ka long thekum ka toilet paper ka perthai ka ben bit jaklia fi namar ka pop ka pen jaklia yu breu bar ka pop kamdan ka nong ram namar ka bainong jaka ka long ka jingyap padai ta ka tin ka jong blai ka ong bo soitan wan tang buntu hendrei wan ban peniap ban penjot kan usoitan uwan ban aya ka ta ki jong ka perthai hendrei ka ta ka perthai kam dei ka ba penyo nong hendrei ka dei ka ba luti pen ban na utau breu padai ta ko abnong ifi ni ka sngi fi ki breu ki ba kodor bo try kwa bo nyo e ka jing ka jong fi it ha Jesus Christ ba ka jing ka jong fi kan long ka jing ka ba kodor mau try kan mau ya ka ne ka wai na ka banta jong fi wan man siu da ka dor ka barem wan man siu da ka dor ka barem na fi de ki breu ki ba kodor jong blai lem da kum ta kan men to yu breu bo nyo e ka perthai baro ka wai hendai du no ela ka men sim ka jong o ka men toy tadeng ka pen kre ia ka ta ken man ngim tip la no ka jingyap kawan dan ki breu ki ba khlan kumni hi ki yap no kumni ka dukut ta ka men sim ka jong ki ka men sim ka her no hatu fi tip la no fi niap hatu fi la tip nem pin pelut chanoi ka ta ka bom jukut ke jong pi ko am no fi ni ka por ka ba utra kwa ya pi ba pin kre ya ka ta ka jingim ka jong fi lamda kumta ka jingim jo fi kan kut no wanam so sarong gani ka jingim no pi dap pi biang pi start pi nang pi ngo tip lut ya ki baro andre la da fi tip yo Jesus Christ la da fi pat yo ye ne jing shai jong ka jingim
Ladap fin pat yo ni ubalong kata ka jing ni pat baga jing ubalong ka jing khang ubalong kata ka lenti ubalong kata ka jing shisha kanu mentoi ero am ka jing ka jong phi ngat kat phi ngat phi kat ba phi phi le kat ba phi le klem u jisu David tang kum u sentiu kum u plang ba ta ka buram jong ka ba ta ki egi jong ka long thik kum ta kum ba ka tin ka jong blai ka ong ka long bi thik kum nga ong nga mentan ka long thik kum ka toilet paper ka jing ka jong phi ka long thik kum ka toilet paper kam dan jing mentoi ru am badeng ta finum yo nong ru am lemda fi don yo jisu ha ka jing ka jong phi Pediang yo Jisu pio sngo ni ka ktien ha ni ka por pio sngo ni ka kubor ni ka por utra e kwa ban rong hapi maru Jisu de usim ki sim baru utra ki try balada pipi pediang yo un pelong i fiki sim bat ki lingdo gi jangu un pelong i fiken kita ki breu ya ka ba ublai un pelong ka jingkar khu kan bapi lapi pediang yo Jisu unong ter khu pinlong ka jingkar khu kan ya ka ni ka pertai pinlong ka dau jong ka jingkar khu ki men sim ki ba kodor lemda kumta kamdan jimentoi am ka jing im jong phi kan ni ka pertai ka jing im kan chulong be tang bala khai fi san pi he nang ta la khna nang ta la samla nang ta phila yo breu trei ki kam nge hadin nang ta phila temen fi okun ksif yap no hatu kata ka jing im ka jong phi kan ni ka pertai a life without a meaningless life ang ka jing im ka baklem jing mot am na sngo hani ka por kwa ba dong fi baga jing im ka jong phi how chris kalong ka jing im jong ka jing mentoi bangana duai phi mentoi la di but tang phi mentoi la di en re fin long ro ka jing mentoi ya ki wei baleng ba jong phi ki breu ki nyo e ka jing shisha ki breu ki nyo yo Jesus Christ baga de ka ta ke kwa ba dong fi ka ne ka sngi bo blei klem thao le no e ya phi u blei klem thao ya phi ba klem ka kam klem ka jam re u blei u la thao fi da ka jing thmu the buong for I know the plans I have for you plans to prosper you plans not to harm you and to give you hope in the future ta ta ka plan ka jong blei ban ai fi ka lawai ban ai fi ka ta ka jing karmen ban ai fi ka jing bha om ya ka ta ka jing tim ban ngai tran ka khui fi ka ni ka sngi man ta im priang eu Jisu ka jing em ka bathli ka jong fi nga snau ka ni ka por dan na preng jong fi dap fi biang fi dan lut na dong chadong ra ka jing em ka jong fi ka de ka jing em ka bathli ka jing em ka jong fi ka de ka jing em ka ba sngu dan ai ro am pi biang ka yeng ka sem pi dan ka spa ka po ra ka jing em ka jong fi ka don ka jing thli baru try ko an pendap ya ka jing thli dan kano ka bala ban fit in la ne kam dan kano ka bala ban pen biang ban pendap ya ka jing thli ka jong fi udai ta Jesus Christ kan kata ka jaka ka bo blai la reserve na ka bantai la di ka donot ka jong fi la pi ai jaka fi play pediang yo Jisu pini ba ta ka jing em ka jong fi kan long ka jing em ka ba command ka jing em ka ba sup ka jing em ka ba dap da ka jing tengan ka men sim ka ba dap da ka jing hun ka men sim ka ba dap da ka ta ken ka jing pu samar ke man la ka sngi bandai ta nga ai ngo yo blai fi asngo ni ka khubor ngi ne do ai ka ni ka por ka ba menta ai bo Jisu nyo jaka si sha happy la fi la long niam ni fi pat long ro na kwa ba dong fi pediang yo Jisu bon ki bala long niam hen re ki pat pediang yo Jisu la shu kha pateng ye ki la shu long niam pateng la pateng klem da don kata ka jing shem klem da don kata ka jing kendo shisha baru try klem da don shisha kata ka jing kala ka mut ba kata ka jing pediang yo Jisu kam dan jim toy la da ka kerteng ka jong fi ka shudan tan ha ka register jong ka balang la da ka kerteng ka jong fi kam pat don ha ka register jong ka kitab jong ka jing em kam dan jing mut kata ka jing em ka jong fi na marhab fi pediang yo Jisu la register ya fi kum utaw nong shong shnong jaka beneng la register ya fi kum kita ken ki khon ki jong blai ban nga dua ya ka por ka bamanta fi osngo ya ka khubor what I been plan no ka jing em ka jong fi what I ka jing em jong fi kan kut no kum to kan klem jing men toy what I ka jing em ka jong fi kan kut ha ka jing pen rem what I ka jing em ka jong fi kan kut ha ka ta ka bathli ka basuda ka badum to ai baga jing em jong fi kan long ka badap ken da ka meaning ka badap do Jesus Christ ka badap ken da ka jing kar khu bat fin long ro ka daw jong ka jing kar khu ngi dua ni ka por ka bamanta ya kwa ben dua nam ta jong fi nga so dan pedeng jong fi sngo thli ge jm ge jong fi sngo ba ge jm jong fi dan meaning ai ram sngo ba pang fi shitom wan ge jing ele jong ge jm sngo poi shu shano ro nga kwa ba dong fi la da fi dan yo Jisu wala ge jing ge ban ge jm ge jong fi dre fin dan ya ta ge jing tengan ha ga man sim ge jong fi fin dan ya ta ge jing suk ya ta ge jingon ha ga donot ge jong fi ngi ya dua ya ka por ka ba menta ya pi ke ba bit ke ba biang ba dia fi ke ba pang ge ba shitom ro Klemo Jisu ka jing im ka jong fi ka long ka ba klem jing mut ngi ne dwai ha ga ni ka por ka ba menta tra ni ka por nga ai ngo ye me
Mamaay ni ka kubo rablay. Baga jingem ka jongi ki breu klemame kalong tik kumusuntiw kung plang. Kalong tik di taga buram kalong kumta ko try ka don baga jano bom don baken mau shu ya ka taga jakaru ka ba penmi ya taga sentiu kita ki plang karu kanum ken mau shu. Kalong kum juru try la da ubreu ka ka pertai udan. But klemame try u jano u yap no tram don ken mau shu ka pertai kanom la ban ken mau ya fi. Henry lada pi pilap diang yo Jisu. Wala pertai kalaklat if Henry ka beneng ka kan mau yo fi. Ka beneng kan yaro yo fi. Namar ka mensim ka jong fi kam kut hang ta ka jing penrem. Henry ka mensim jong fi ka sedang. Hakata ka jing em bad utrai shabam jikot. Nga duai nga kerkui fi ka sngi fi pediang yo Jisu ko menong penem. Nga kwa ben duai nam ta jong fi ni ka pot pediang duai lang bat nga gani ong Jisu. Wan ha ka donut jonga. Nga pediang ye me kong menong penem jonga. Nga sngoto klamame nga long obatuli nga long obasuda one try one hapo ka donut jonga nga pediang ye me ko munong penem unong siu spa au jonga hagar tenga jongu Jisu amen but amen try nga duai nga krkui ni ki kun ke jome na do man ta ka sngi me yo aga donut jonki me yo aga man sim ga jonki me yo aga jim ga jonki bagani ka kubora blai si sha ka long jinkar ku ye ni ki kun ke jome Tra ai bikin pediang ye meh, ai bikin long ko kan rat. Ka jing em joga jing kar khu. Na do am tak sngi long gi ba kemen ki ba suk, ba ta ka jing suk ka ba palat ka jing champang ba kan ri jai jai. Ka donut di ka mesim ka jongki, ya ka jing mut jongki nang ni syakmat tra. Me blos sedang kita kam ba po jongki. Ba long ba yang ne ben pendap ya kata, hadu ka sngi ka jing wan ka jong me. Ha ka keteng ka jong Jesus Christ no penem dwai ngi ayo. Amen but amen. Ngasngo shibuan ba ha ka ne ka sngi. Dagi spa ba ki hajar ngot pi pediang yo Jesus Christ ko munong penem. Ngasngo dai ban ai khublai fi ka ne ka por ban ai jing thap kti na pata jong fi. Pila respond yang ne ka ktien. Pila pediang ya ka ne ka ktien ka ba utrai Ukraine fi ka ne ka sngi. Ka jing em ka jong fi na do man ta sngi kan long ka jing em ka ba don jing mot. Ka jing em ka ban long jing kar khuru. Utrai nang kar khu fi unang pen sla fi unang pen non kam fi. Baru terakhir unang ra unang kentiu ya pi na ka benta ka kerteng ka jong o. Kublai shibun ngin second do apat. Pila ban wan, pila ban phone ro agin number don pedeng jong fi ki ba kwa ban tip shishu ya ka ktin ka jong blai pi kwa ban san shishu ha ka ta ka jinglong man sim ka jong fi ngi don hang ne ban shakri ya fi leng ba ki jing duai bat leng ba ka ktin ka jong blai. Blai nang kar khu ya fi pila man ro shi ka office ka jong ngi don hang ne apa nang thamai nong kriam ngi don hang ne na do ka sngi ba ar ha do ka sngi sa jan. Pila ban wan shakane ka jing shakri. But ngapen tip ya firu ba maka sngi Wednesday ngi judan ro ka healing service hakane ka jaka lada pila ban wan ngi sedang aga por saushiteng janmit utrain kar khui fi utrain pen sla fi kane ka jing seng le ka long ka jing seng jong ka jing kemen ka jing seng jong ka jing pen khia ban ngai utrain nang kar khui fi ngin se ken do pat khoblai shibun amen.